ka ktien tymmen ka ju ong, to burom ïa kiba la tymmen lane kiba la san lane kiba la shuwa. Hooid, ka dei ka jingshisha kata. Hynrei haba kumne phi nang bad ngi nang hi ban burom kum ïa kine ki jait tymmen lane kiba ha shuwa, namar tang ka jingbuaid politik bad ka jingkwah paw kwah burom haduh katne katne ki pyni kum kine ki nuksa bad ka ktien jali jaum. Tang ba buaid bad kwah burom palat, une u paid u la jrong thylliej palat. Hynrei ka rta jong u ka la nang lyngkot. Ngan hap ong beit da u paid, namar ngam sngew nang ban kren don akor don burom shuh kum ïa une u longshuwa manshuwa, namar ka jingkren khlem nongrim ka jong u. Da phi la sngewstad palat, balei phim shu khot beit da ka jingïatai nia markhmat ban shu pynshai ïa kata ka jingbuh por ka jong phi ïa u Bah Ardent? Te sa tang ki briew ki bym donkam don jam, kiba shu lap miet beit tang ha ka mobile phone, ki briew kiba don la ki jong ki kam ki jam, kim don por ban pynsngap ïa kata ka jingbuh por ka jong phi. Lada phi shem bad sngewkhia shisha ïa kata ka jingshah jingit jong u Bah Ardent, kam treikam lane long kam satia kumba kwah ma phi, balei phim shu leit ïakynduh markhmat beit bad u Bah Ardent bad kylli pyrthaw bha na u? Balei ka jingshah jingit jong phi Bah Ardent kam treikam re haduh mynta, ba phin shu mih bad thad kumto ïa lade hapoh ka media? Balei phim sngewthuh ïa ka rta lajong? Sa katno ban im ha kane ka sla pyrthei, bad sa katno nga dang shong ha kane ka sla pyrthei? Bad kylli ruh da lade ïa lade. Katne nga la phuiñiulieh. Lada phi dei shisha uta u ri tymmen ha ka rta, ngam tharai ba phin dang don por ban pynleit jingmut ha kane ka kam jong ka pyrthei. Ha ka jingshisha phi la dei ban pynleit jingmut noh sa ha kawei pat ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Lada phi leh bad kren ha kane ka dur, imat ka rta jong phi ka dang shu tam ïa ka 60 snem khyndiat. Ne kumno? Nga burom ïa ki riew tymmen baroh. Tang ba lada don pat kum kine kiba balang than, nga isih shisha shisha. Lada phi sngewstad, balei phim mih naduh kito ki por ba ka rta jong phi ka dang biang, bad ïeng ïakhun election naduh kita ki por ba phi dang khlaiñ dang shait, bad pynpaw sha ka pyrthei ba nga dei uba stad? Katne la tymmen ruh dang kwah ïadait. Ban da don tang ki Pharisi kumba phi, te la kylla paradise kane ka ri Khasi bad Jaiñtia. Balei phim don khmat, phim don jabieng? Katne ka ri Khasi bad Jaiñtia ka la jan ngam.